ban penpa yu kijing hun bat kijing persya ika memorandum of understanding penbaik put hapdeng kejela Megalia bat Asam karat war mausau sobar kelalum ye ginong yelam bat kipai ba nong song snong nan riu tuli kisnong kibodan hakaput bat kejela Asam hamadan snong bakhala para hakat pratrip yong arajar arpuar kini kisnong kikentup ya kisnong war mausar sobar bakhala para jimri gaung haula pat kalingkung Usoldar karai war mausau sobar ba pingstun spator ulong ba kani ke jinglum ya kinong song snong kadai namar ke jingbom hun kipai ba ya kor kompen baik pot apeng kini ki jela klem dei mir jimut bat kinoi lam snong ki trai jaka haki jaka kaput kinong ai jingkren da kabon pau ba kim kwa ban hap saka jela Asam kilapan pau ba kim ya hap satia ya kom wan jurip jeng ki artli ki regional committee na Megalia bat Asam namar la susim ya karai tang da ba supha rakti ya pai ba ladu ki sim ke maun suan adu probasing ter hadu drogen sing ngiem ha gejiem ka balai ka bayam subha subian hadol ti bedi ka bha yangan kana no ka jinga wet bet kan ye ki khar la ne no gino hanrai ha gi ki khanjat si abani ni ki issue ban ban bay yo ko Asam ne galia kat kum ini regional committee ni siam ba prami yang ne dol jinga hon yem dol jinga hon ladang yang hun kat kum regional committee di poi se ro ban baliau keluar memang ngi ko wa ban tam ngi ko wa ban lo tam lamar ba kam don kate ngi ko wa golong banga kalau ni ba kha para kini kum ni dah hidu ora te gaji lang ro kene si kem semut ban khot tang ki baru Megalia hari gaji semua kalong ban khot baru Asam baru Megalia banyak saya lah dah kaya so idat dah kaya le ada kalau ka banta dari siam bagle Asam tuan sini sikman banyak tu nan taleng ban ngi ban perkat ke egi ku ban le yang sanjo san nya ka ba ka ba miat ka jongi nya ka ne ka isu ban penben no ya ukut Usam ka biyade hapreng ka Megalia ba ka Asam ka ne ka isu ka de ka blasa teng la bun sniam da ki po sniam namar ka sarkar kamsiam lawa bat kamsiam la siam ya kijingkli ban penbek ya une uput Usam te namar kata ngisngau ba kane ka jing penbek put hapo kini ki benai ki belale nadu ba ka sarkar kalapha ya ki he jong ka sarkar ban wan jurip sa kini ki thain lamba ki regional committee hoy iwi hang to kasni ngam kan mau su yang tarik kajinya don lang jong i deputy chief minister iba presiden dan song bat kunjuru nagliang jong ka sarkar Asam iba Pius Hajarika lembat kiwe ki minister hakato kasni la chim yang kita kibenta banyak penbaik yo put Usam Apdeng kini kejinya pun baik put, lasim ya karai, bahkan nungut kibarakti, sa Asam bahkan nungut kibarakti, sa Megalia. Hadin jong kane, kajing pun baik put, misiam, bana kaliang jong kinong sinong, kilong, kiai kebadon ya kita kejing kita, namar kamsiam maai ya kejing hon, hamtam ya upaiba. Tenamar kata ka dorbar jong ka Raislan Arsinong war masau bat ko soba kala sium bat kala kanruk ya kane kakam ban penbaik mardor sa jisin pat nang ba ka sarkar hi kanoma ban sium ya karai ka bakadu ba ka jaka ka jongi ka Megalia kanomde ban le sa ka Asam ban nagaliang jong ka Megalia ipun pauru bangim kwa bansim watang sin si na ka jaka jong ka Asam to nagaliang jong ikarai war mo sobar iwan penlum perlang ya kan komite ne matagasngi markadon ka jing uri hora kabiade baru put Usam kabiade bar kan ka jaka ria jong ka para tingiwan nang ne om bangiya panmi kano inre ngiwan kumno man sotu jingmot man panlong ka we kum bagila long na du ki por man swa rena kata kata bang sa panlum panlang pai ba kan kasgi
na ka menta ka imlang ka salang jong ka jai benrui barok awi kabia de ba ka jing penyai jing le jong ka regional committee kalong ba ya ka jaka ngimtip ba ka jaka kalong tang iwe pon san pun yo square kilometer tinggi kwa ba na kaliang ka sarkar bakan panchayat alor ko ne ka jaka ba kabia de ba ki pata jing ai pata ni gidon karaj baha bapo jong usim dong spong mandu ki poro man swan dain thai usim nagaliang ka himanung spong namar baka jangai nang ti la ai ka bor sangi ta raj war mo saum sabar ban sinsar ban pe ban khmi cha ka ne ka than khar sene bat kunjuru saka than war mo saum sabar la ai ka bor hangi ka raj ban sinsar ban pe dekri ki kumta nagaliang ka raj kala issue ki pata ai ki bade sakni ki than khar Magbade baka pata ka jing cancel ya kapata long ba ya kapata ngin cancel lada kito kibriu kinlet ha sa asam tiak jingle jing ki sa asam te ngim dong khang ngim don kabor dong khang ya ki kimat let sa asam de kapata kabade ka bahap sapo ka jaka sinsar jong ka raji kapata ngin cancel aga jing pe menta ka singi bawan syong miteng ne na ka snong bakla bara ki bun ki ba let sa ka Meghalaya tinagaliang ka lungkoro kila doni ka tokot de najung mirgan ki lawan ka tokot de na ka sinong haular ki lawan ka tokot de kong ko jing itu jong sadar bakla para bangin na ka sinong bakla para lakon mom nongin don 100% sa Meghalaya tekhendiat kumta ba kumba kalong menta hang ne ba hatu kabun ba ki jaka gi du nang ne jong ka Meghalaya kat kum ka jing pet jong hi kamut kalak buni ka balik sa Asam lagalian jongi karaj bar karaj jong dorbar mtasi manta ngi habat sotu ba ngi kwa ba nagalian ka sarkar jong ki artali ki sarkar bagi penbej no yaw ne put usam lada kiladia banya sain banya soiru nagalian karaj kamnom hun ya kete jing soi jong ki nagalian karaj kamdon kono ka jingkren andre ka tawa be ya kete ka jaka kabade ka jaka jong karaj bakam nom lech no sano karai ka bangila shim ne ka si long ba ya ka jaka ka bangi la ya ba mi di manta baro si kita ngim nong kwa bakane ka jaka ka lech sa